Sumpayeng. Kristan Barokia Lumlang Shaduan Utragin Kirin Gadbadu Haga kerjang ukpa badu kuan badu men siembakuy Amen Kajinya ye jong utray jong yu Jesu Christ Bat kajinya ye jong ublay Lembar kajinya slog jong umen siembakuy Kindon boro rengkat bat pi baro Rengkat bat piru Sopan sang kemas ngapit ya ketika pernah di ngakan mau ketika TZ cross di sibit hakapor lai beje kandon ka TZ prayer meeting jong ka Shillong ka Banlong hangtay hapo upper Shillong halai mer parish hapo ka hall Albera Hall po Shillong Parish inuan ki brother TC brother Ru badu Bishop Jungiru undon lang te itu ki bakwa ban join ngi piang som hai pi sya ka nega TC prayer ka bang long hang tai nadu lai beje hadu sauch tang san beje ka lakut nalot kata mandak sngi ka balang kar ke ka sngi mission sngi utrai mission ma sngi utrai mission ka bangi duai na ka bentaki missionary ukupa bakoy upo Francis ukot uweringi baro bangin long ki saki kata kadai ka pang jong kane ka singyu try mission mentaus nem ba ngingin long ki saki jong Chris hakatin hakikam hakijing le jeng kam jongi baro tingi duai na ka benta ki missionary jongi baro ki bala three medbet mensim na ka benta ban penpeng ka gospel ngi sungur ya blay na ka benta ola pa ki missionary sya kane jaka jongi how kas new blay benuan kumangila pena onam don mas hang ne Henry la khot aweri ngi baro benishim benta haka mas hang te hapo Calvary man sungu yu blay na ka benta ki jingker khu baro ki bangila yo hakine ki shispa snem ka chimpoi jong ki missionary salvation house nem shejar na spa ar po ar te takadaw hakum kene kasngi kabawo kabalang kalabu ingi ban kenmawi kini ki missionary ngi sungu yu blay na ka benta jong ki naka benda jin tresh dom jong ki baro but ngi duai kan mas naka benda ki missionary ki bedang im dang sa ba blay dang kerku shu iki onai ki kita ke bor ka sor ampun priang ka gospel jungu but ngi duai ru bana ki ying ki sem jungi bangi ngin kloi benlong kita ki missionary ki ban nyalap ya ka gospel utrai sha ka jat ben riu baro tinaka benda kilat jungi kamtam bangim long kita ki missionary mengimlong kita kinongra saki jong utrai dongin ya kubur ya kita kilat jungi maningin pun kre na ka benta kini jin maya jong ka Eucharist ngapla how blay badon bor baro baria pi komen ko para mangale pot shibun da ka jing per khat da ki tin da ki kam da ka jing le klet da ka jing le pala jonga da ka jing le pala jonga daga jingle palat bakraw chunga namar ka tanga karpat ya kamaria bakoy kabayay sa ka thei suti yaki angel ba yaki ru koy bari yaki komen ko para banduay na ka benta chunga how try blay jungi ublay badan bor baron isne yingi banalama bi ki pop jungi un yalam yingi sha ka jin em bam jukod amen Play
senayangi Datang mami bakun Datang mami utrai Uwe bahat hitam Mami puji surprise Mami bayai long play Mami bayai long play Ajing ya long kawe Ajing ya long kawe Madu mensimbakun Madu mensimbakun Hakaburam mukpa Hakaburam mukpa Amen Tungin ya duai Ablay kendran berkok pajungi Mekwa bakibriu barokin laj iem Bad bakin tip ya gajin shisha jong me Topai kinong yelap siya satla kapersay Knang baka kubor baba kan priang bat kandrung Hapdeng kijaj bendriu baro hagane kasla pertay To ay balang bagane kamensim yalap upay jong me Yaw ba me hi melalum lang dagaktin jong kajin iem Un yayo boryo sor lang ba sakramen Ban kiwirat ha kajin ej bat banyo ya kajin iem bam jukun Ngi pan ya kane daw troy jong iu Jesu Kristu kun jong me Ubay baru basun syarang kadban me baru men sim bakuy Ublay junom la junom Amen. Kajing pule na kitab usirak. Utrai uday unong bishar. Bad hau don jing le shiliang. Le shiliang. Ha kabayade bad ubaduk. Bad sya skor ya kajing katpa jong utaw. Ubala sya le bom hog. Kentait ya kajing duai kerpat jong kikun swet. Lemne ya kariu kentay haba kayathu yala kajing shipa. Yau tau bale kakam kabapen sung bahayu try en sapriang. Bad kajing duai jung u kan kot hadu kilo. Kajing duai jung u basngurit kasam yakilo. Bad tingen hadu bakan dapoy how try. Keng no kat hadu bau bahalor tam undawan jingo ya u. Bad unong bishar bahok uaya kerai pensam. Bad utrai penslem lemne yaisha yakibaman. Kaktien jong utrai. Snunguyaw Kajing suk jong nga Baturi kendong yaka Ngan yai ker ku yu try jong nga Ker ku haman kapo Kajing ya rohar biang shintu Men kabat barabol Men sim jong nga kan kwen hu try kin kwen ki ba jem nun To wan yangin pen kraw yu tragen tiu gerteng tempun To wan ya kajing suk jong nga Baturi kendong yaka Udon hajan bapa don ut kershan kibas ngeusi Najing jenjar babun utrai unsa pelat yaki Utrai unsa pen immen sim jong ki shakri jong u pen rem ya uwe ubashan ya hau To wan ya kajing
suk jonga batori kendong yaga Kajing peli ar, kajing peli nak sitip ar Paulus buku Syaki Timotius. Ku BE ngalapoi ha kajing klemat mansyaknya kapor jong kajing kla jonga kalapoi. Ngalayele ya katma babha ngalal job hamare thong. Ngalari kendong ya kajing ngai nadu mentang ngalapan up na menta jonga ya kajing pansnget jong kahok. Ya kaba utrai unang bishar bahok. Un ai hanga ya kata kasni Pan tang hangahi and rey tu boro kibalak mil di dik ya kajingon pau jong ha kajinge sai da ka baning kong jonga sim don ka bay sai nga boro kila I no nga wat ai ba kunno pop persya yaki and rey utrai ulayeng ban nga bar ulai hanga ya kajing klan banyelap pura ya kaktin nang ba kijing tel boro kindup yo sngo nga yaka Kumta ngalapelai yang nakasentur using, utrai lapelai yang nabaro kecil penuri yang namenta kehimab neng juu, hau kalong kaburam junom la junom, amen. Kakti jong utrai. Ngis ngabo yau play Udan hau Chris, ulai penyesuk yak pertai haladi, bat ulai penkamti yak hubor jong kacing pensuk yangi. Utrai undon ringkat bat pi. Kajing pule na ka gospel bakut kat kumu Lukas. Kaburom hame kotrai. Ujisu ulayatu sa kane ka parshi hakibriu kiba ken yalade kiba hok bat kiba iben ya kiwepat. Arngut kibriu kilalek kiu syaka tempel banduai. Uwei ulalong uparisi, uwei unong ap krong. Uparisi ulayang kerpang barula duai. Nga aingu yame ko blay bangamlong ubalalot. Ubale bamhok. Ne uba auria kum kiwei pat kibriu. Ne kum utai unong krong kajana. Nga siya ajing iet arsin sitayo. Bat nga ay ya kabashipho na kajinyo jonga. Henry unong krong kajana. Ulayang siya jangay. Klemnut wat ban kemit yalaki kemat siya peneng. Ulatit yalaka siya dem bat ulaong. Ablay to isnay yang ngaw nong pop. Ngaong api lapan kudu Jisu. Bau neu briu om uto uweipat. Ulaman hok bat ublay ulalik pai shaliyeng. Habaw ulalik pai shaliyeng. Naba yaw ba pen kraw yalade en penred. Bad yaw ba penred yalade en pen kraw. Ka gospel jong utrai. Kajing yaro yame ko Christ. Te kumbang ala penbena bene. Mentakasngi kabalang kakot kaweri nga bat yapi. Ba ngin duay na kabentaki missionary. Baru kupabakuit ukot uweri nga bat yapi. Manginlong kita kisaki. Kata kadika pang jong kadika mission Sunday. Kabaw kupabakuit ulabu. Tinggi duay ken bangin long kita ki missionary
bakin mi ki missionary na ki yang ki sem jungi bat ka ba kongsan kalong ba ngi dala de hingin long ki missionary mangin long kita ki saki ka gospel ka gospel ka de ka jinshisha mangin dei ki kristan mangin long ki kristan ki bayang halor ka jinshisha ki ba kren ya ka jinshisha ki ba le ya ka jinshisha hang tangi salong ki saki jong ka jinshisha te kata ka bok pa bok khot wer yang abadi pi ha ka ne ka sngi utrai mission badru hoi kumbang alaong ngi sungu iki missionary kamtam ha ka sngi ublei ban wan ngi lengba ka jinya don lang jong rector major ka jinya don lang jong nuncio bon wan na po Delhi bolong kum u ambassador jong ka Vatican nuncio jong ki India berkan Nepal dei mu ban sa penmenta ya ka kenya ka kriam ban sungu ya kita ki missionary te kata ka banja ha ka tayo ban wan kendian gijing puson halor ka gospel halor ka liturgy ka bamenta ka sngi hakawai ka sngi ka lok jong u MLA ka phun shu ka ong ka phun shu MLA ka ong bait ngala bom ya to kanong tray hadu bakan da janiap balai ukeli utau MLA lok jong ka te ka jubab ka ong namar kala tu ya ka to tawel tapi ka to tawel tu tawel jungi kala tu ka to kena po jaj ka kena tu ka kena ngamtip kumno kanut pensim ya ketu katawel jong kiweru kam don jingle ran ka riu po jaj ka dep sato ngaken jat ya ka on utau log wong baik tang katawel beli hidu kata katawel ka bagum kano hadu kata pisau ya ka kata ka lok ka jubab pikan mau ketu katawel da ka pas special ba ka bang itu na hotel na po Singapore ka gospel ka bangi pule men da ka sngi ujisu umaham ya kum kine ki breu ki ba keng pop da ki wei kile kat ba ya la de pat da kile ka ju ka pop ru ki keng ba ki de ki ba hok ki de ki keng ba ki de ki ba khuit ki ba klem pop kum kine ki jaj breu ba keng hok palat ya la de ki hap ban dang ban sha hi kai kum no ban long ki ba sngoret namar ka jinshisha ga de gane baro ngilong kinong pop baro ngidon kami ka jingmap jong ublei bat kane kan urlong tang lada ngabat pi ngi penrit yalade ngi pen hapo yalade sangap sa kane gowe ka jinja ka basha jab borbor mo ka basha jab borbor pang kiri whatsapp wei uri whatsapp upon penakum ne uang hapo ing mane songba what say yaki mobile jong pi off yaki mobile jong pi kat bayala depat usai ka mobile usiondur yo padar usiondur yo kitu kinong ruai usiondur ki pajba kane ka jab borbor kadini em habangi ui baki wei kile bakla ngi sngo pop ba mo ya ka jingle jongki hendai dale hendai dangile hi ka ju ka jing bakla ni sngo ba kam lelei ta sin ni sngo ba kam lelei mo ni sngo kum ta jin sngo kane ken ka jing long arsap ka jin sngo long hok palat yalade ka bau jisu usngo bitar ha ka gospel ka bangi pule menta ka sngi kade ka babakala ba ban perkat ban namar ngakinyamas namar ngilek jinya seng namar ngi poisha ka mas bakuit namar ngi penyat jinya seng namar ngi long kirang ba balang neki presiden seng samla neki kirang ba balang ngi long kiriu hok bat ka benang ka de jongi kane ka de ka babakla ban smotu ka de ru ka babakla ban smotu ba ka benang ka de tang na ka benta jongi ki bawan po ing mene ki badan po ing mene ni tang kito ki bawan se po ing mene bat ki baya hala yaro yutrai haleluya bonsin ngiron kum kata kajin sngo namar bangila ya hala haleluya ka beneng legal lupa jongi penban ngidei ban song tu ko men ko para ka beneng ka dei na ka benta kito ki ba sngorit ki ba pen hapo ya lade om don tiket ben yo ya ka beneng light no tang kajin sngorit ngimla bende corruption bonsin ui ha television sa Bihar, sa kiwe-kiwe jaka, ban pas exam ay pisala, pas lupa. Le corruption.
hang ne in Meghalaya jungir ka bun ba da ka trok jong pi ka palat ya ka tu ka jing kya da ki spaton ru da pi poi Hawaii bridge pi IPSA yo tu bo panyaj bridge ka trok jong pi ka light tak daw ngidot yo so spang ini ki high level trok ki low level trok ki middle level trok ki don ka corruption tang bakan mau ha beneng don corruption kamta ngimla ban bribe yo Saint Peter bokhuj benong Petrus ai me ga beneng ngasi kentangan ai me silak tangka don kum kata ha beneng ngimla ban le kamta ban poi se beneng don tang ko ke tiket berkata ga dai ke ji sungoret ke jing pen hapo yelade takdaw ublay upenrit bat upen hapo yelade da kabawan hakadur jong ubriu usha sempat usha pentiu usha penyap uklem kang uklem perta uklem ong ngade ublay ngade jisu nak ei kadaw namar ba ukwa ban hikai ngi ya kata jinglong sngoret hatu ngilap mo hadangi pule ya kikot history badon kiriu kuit ki basarong hatu philap badon kiriu kuit ki bahangamei baro kiriu kuit ki de ki basngoret bat ki babut ya kanuk sajong kres ubalong ubasngoret bun naki kisar khibeng bun naki ru kuit kisar kran beng bun naki ru kuit kisar that beng bun naki ru kuit kisar kedau kti beng kibakum kinekeng ada pio ngawat hakane ka por ke bamentaru ngilak ban khot yaki kiriu khot kibriu kibasha kenok kibriu kibasha lorni kibriu kibasha krenbeng kira de lupa kiriu khot om kibriu kiba penro pensorong yalade namar kilong kibas ngorit kumukres komen ko para nadu menong ila poisha ka sakramen jing penyusuk nadu menong ila ong yo blay nga sonsi bangalak bakla da ka mensim ka basngoret nadu menno ngila wan shau jisu bat ngi ong ko try to map yanga ko try to isen e yanga da ka jin sngoret nadu ka mensim kibriu kibam don kum kene ka mensim kibriu kibam poi sha ka sakramen jing pen yesuk namar baki sngo hok palat yalade kidei tik kumuto uparisi ubang yo sngo haka gospel kabangi pule menta kasengi ubakam hok yalade mat ubayu i tang ya ka pop ka jinduna jong kiwe ngakwa ban penkut ya kane jing puson da kane ka weipat ka jinja mo weu nong Japan usong haka kali ban lech Bombay na airport usong haka kali Toyota bat uong yo driver uong kane ka dia kali Toyota la snai ka ha Japan berka stat ba driver klem ong ei hadin sipor ndala ya halenti yu isa ya ko ka kali mo katai ka kali Mitsubishi ka basna Japan ani ka stat ba sa sipang nda poi bat hawe ka jaka yu isa ya ko ka bike ong katai ka bike Suzuki ka basna Japan ani ka stat ba la poi po hotel la Bombay umi na kata ka kali bat u driver u press ya tu meter mo yu meter u press bat mi itu slip bat kedor ka bahe ba nyo hajar tangka utaw nong Japan ong ba balih du kane rem utaw driver ong kane ka meter na ha Japan ka state ba entah kiu dor lu nyo hajar tangka bor ka jing sarong ka jing penro ya de kaya lam sekum kata ka jing yap kaya lam sekum kata ka jing lerang ditungin long ki Kristen ki bas ngoret kumbau Kris ulong bas ngoret enyero ayuk Jesus Christ tungin ya yang bat ngin ya playa la ka jing Ku
salarna balasayam nama jongi pasti balai ulami pad adin kata ukiu syape usyong agak kamoluk pa urban padban misyaryangi ngayeng arumen simbakut abalang katolik bakut hajing mapom hajing ipa bad hajing im kabang syukur Kajin duwai kirungay, to ngini akarpad yaw blay ukpa jungi, uba pediang song bahaya kito, kiba don ka donut kabasungorid. Kajubab jung pi kalong atrai to shashkor ki jinkar pa jungi Atry to shashkor ikajing karpad jungi. na ka bentaw ka pa bakhoy jungi u bishop jungi kilingdo bat ki katekis bada ka jing duai minot kin dubla ban sham ka jing long nong pop kin dum mat ka jing snai blai bat kin dub snot ho ka jing e du blai tongin ka pa diaw trai Atry to shashkor ikajing karpad jungi. na ka benta ka ni karampai kristan jungi baman ka jing le niam singiu trai ngin dubla ban pan mam no blai da ka man siam basngur bat basnguret tongin ka pa diaw trai Atry to shashkor ikajing karpad jungi. na ka benta iway pa iway nangi bakat habang ipediang ya ka sakramen jing pen yesuk ngila ban pen sung thu ya ka jing isnay bakraw jong blay bat ban sngow ya ka jing bat ban sngow ngo yu na ka benta kata tongin ya karpa diaw trai Atry to shashkor ikajing karpad jungi. na ka benta ki brew hatmir jing yap bada ka bapet ya la ka jing im baro kindup syam ya la ka jing long nong pap bat ba ka jing isnay blay te kumta ban pen kloy ban kala ka bamut ban dub yo jing pen im tongin ya dua yaw trai Atry to shashkor ikajing karpad jungi. na ka benta ki brew baro bada ka basngongu bo amla ban pen im yala de da ka bor la jong kindup karpat da ka jing song red yaw blay tongin karpat yaw trai Atry to shashkor ikajing karpad jungi. Ngidway na kabenda ki missionary baro ki batray hasatla ka pertay kamtame na kabenda ki do ki missionary ki batray hagijaka ki ba ki ba shem janjar mo try no ai ki ka bay nong jong ka jintray tom jong ki tungi karpat yaw try atry to shashkor ikajing karpad jungi. Ngidway na kabenta jungi yue pa yue bangin long ki missionary jong ka hok ki missionary jong ka jinshisha ki missionary jong ukres tungin ni karpat yaw try to shashkor ikajing karpad jungi. Ngidway ro na kabenta ka jinjob jong ka centenary celebration ka manlong hagas ngi ublay banwan hang tay ha Calvary pangi baro kibawan siya kani ka lumpong nginlong kita ki sakhi jong ukres tungin karpat yaw try Atry to shashkor ikajing karpad jungi. kokpa to pendu ya ka jin sarong ha ki do nut jong ki brew ai bo mensim unyalam yangi banduai daga jin sungorit bat sha ka jin pen im ngipan ya kan neleng bau kres utrai jongi amen
to ya duai komen ko para ba kajing kinya junga bal jong pi kan long ba priang hong khamad ublei pa ba don bor ba ro To try un penyang ye jing kinyan ti jong pi na kabanta ka jing ro ka burom ka kateng ka jong u ba ka jing toy ni balang buku jong u paro ko we kok pa to priang ye kajing troa jong kane ka yeng ka sem jong me ba to ai ba kajing duai ba sngoret jong i kan long kajing troa man ka sngi hame ngi pania ka neleng bau kres utrai jong i Amen. Utrai undon rengkat bat pi. Rengkat bat piru To kentiu ya laki don un. kentiu ya kisah utrai Ongin ya ngu yo trai kendrat ublei jongi. Kasongok bat kade Kok pa ko blei badon bor barok bad bam cukut. Ngile bahaba na ingu yeme bor bad haki jaka baro. Ngi em bad ngiki namar jong me. Lapan pau ya ka jinye kpa jong me. Hangi man kasngi. Men sim bakuj ulong ka jin ai jong me. Ulapen mi padiau jisu na ki bayap. Baruai jing kermen yangi. Banyo jing embam jukut habneng. Tena mahar kata. Da kabas ngongu ya ka jing e jong me. Ngiya so abad ki angel lembat ki riu kuj baro. Ha ka jing ruai pendon burom jong ki. Melong uba kuit ko try gat may jong gajing kuit baro. Namar katangi karpad yame. Jo pen kuit pen kantang ikini gijin terwa jongi. Da kapapayo men sim jong me kum ka jer halor jong ki. Bakindub kalalong yangi. Kamet bat kasnam jong utray jongi u Jesu Christ. Ha kapor baladino yu. Madala ka mons ngau bha ula pdiang ya ka jinsha shitom ula shim yau kupu pada ka ba ai ngu yeme ula kdia ya u bad ula ai ya u halaki sindran u ong lo shim bato bam na ka ne pi baro namar ka ne ka long ka met jonga ya ka ben IT na ka ben ta jong pi Ha kaju karukom nalalaya bam ula shimi ka kuri. Bada kabay ngu biang yeme. Ula anya ka halaki sindran uong. Lo shim bato di na kanepi baro. Namar kane kalong ka kuri jong ka snam jonga. Jong ka jutang bat mai bat bam jukut. Ya kaban penmi na kabanta jong pi bat jong ki babun. Ya kaban map ikipop. Tule ya kane ban kan mau yang nga. Kajin maya jong kajin ngej. Katasin bangi bang yune ukpu bangi dilakane kakuri ipen benda kajin
pen bentai ke jinyap ke jing mipat jung ngi terwa hame ko trai yo pu jung ka jing im badia ko khuri jung ka jing pen im ngi dai nguai dem namar mela nyow yengi ki babit baniang hakmat jong me ban sakri yeme da ka bas ngowret ngi karpat yeme bangi ki bayo benca ha kamet bat kasnam ukrez ngin long ki bapen ya tali ka way daw men sim bakoy tokan mau ko trai ka balang jong me ka bala priang hasat lag ka pertei bat penjanai ka ha ka jing e rengkar ber Francis upa bakoy jongi Victor Bishop jongi bat baro kelengdo tokan mau lemru ya ki men ki parashin drang bat kentei ki balayo tia da ka ba kermen ya ka jing me pat badia baro ki bala klat no ha ka jing yesn e jong me to pdiang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isne yengi baro ngi karpat yeme khnang barangkat bat kamaria the soti bakoy ka mi jong ublei u Joseph bakoy ukurim jong ka ki apostol bakoy bat baro ki ru khoy ki bla pen sngau bahaya me pateng la pateng ngin dublong ki ba bit ban yo ban talem ha ka jing im bam jukut ngin ya ro bat pendon burom yeme da ukun jong me Jesus Christ da u lembat ubat ha u kan long ha meu bleu pa ba don bor ha ga jinya long ka wei jong u men sim ba kuy baro ka burom bat ka jinya ro junom la junom amen kumbala hukum ingi daw nong pen iem bat kumbala hikai ingi dagatien blei ingi nut ban ong ko pa jong iu ba benem kang long ka ba kuy ka kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ka kendo kumba benem to ayang imenta ka jimbam jongi kabala kasi bato mapyangi akiren kang jongi kumbangi rungima yaki bales niu yaki barwad yalam yangi Shaka jing pen shoy Henry topela yangi nakabasniu topela yangi kerpat ko try na gajing sniu baro haga jing spun jong me to ai jing suk jing san haki sngi jongi kenang bada gajinya raba jing isne jong me ngin light borobor na kapop bat ngin yo jinya dana ke jinjen jar baro kat bang dang ap melenti ya ke jing kermen bakuy bat ke jing wan pat jong nong penem jong i u Jesus Christ namar ka jong melong kahima ka jong me ka borbat ka burong junom la Kodrai Jesus Christ me ubal ong ki apostol jong me kajing suk nga i happy kajing suk jong nga ai happy wat peje ki pop jong i Henry ya kajing ai jong kabalang jong me barha kajing spun jong me to ai hakai ya kajing suk bat kajinya teli ka wei karkum kamon jong me mame uba imadu basin shar junom la junom amen kajing suk utrai kanon borobor ringkat bat pi Ringkat bat pi to ngini truwa kedak jin suk iwe pan Kukun lang bro
kami u kun lang brod jong u blay ha kami u bakit noi ki pop jong ka perthei suki jog bela khod sa jing khawai jong u kun lang brod ko ken rat long lo shok men rung ho pa ying jong Rei Sean kam tien kam sim janga kan sia. kamet basnam Chris kan ring sha ka jing em bam juk amen
Chúa nề qua chính đi ya chính yên ya ngã mê la thế se na na po mau sia me penda shonya ka kuli jonga me penda shonya ka kuli jonga tu ngini aduai kokpa kayeng kasem jong me kalayo benta ha kayu karis kaba penlong ngi kawei tori bato penroi ya kajilong kawei bat kajing e jungi mar kaliang bangin dublong ki atiar bat ki sakhi ki babet mandra ya kajing shai jong ka gospel jong ukon jong me ha ka danut ki breu baro mau ubai merbasun syar bat me junom la junom Amen. sa isin ngapan kan mau bahagas ngi ublay banwan nginom don mas hangne bakot laweri ngi baro bani shimbenta haka chimpan kot ya ka centenary utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat piru. ublay banon bor baro unkar kuy pi bat ya ka jintumu babha jong pi ukpa badu kun badu mensim bakoy Amen. to ye late suk kamas kalawai nismo ya ublay Come join me, keep a crowd try, but menta, but you know. Come join me, keep a crowd try, but menta, but you know. Kamarian kapembran, di kambajongi, na baklor bakasni. Kaburam hau kupa barau kun barau mensim bakun Kudunun bukoi tamu Jisu Kudun Don Bosco bukun Komaria konong irap ki Kristan Kakerteng kupa barau kun mensim